Ka jingpule na ka kitab o Amos kalanong kabahinyo, kad khot shipo hado khadanyo. La jia ba u Amazia lingdo u ba na Bethel, ula ktien sha u Jeroboam im Israel. U Amos ula sila persha yapi hangne hapo hima Israel. Kane kari kamla shashu ya ktien ba Ukren. Na ba u Amos ula ong kumni, u Jeroboam unsa yab da kawaitlam ki Israel kin selitshom raw jingai nala kari tiu Amazia ula ong ha u Amos ko nong yathu lupa ki petno shari Juda sakamai kaji hangtai sa yathu lupa hangtai ha Bethel te I no ban yathu lupa nabakani kadai kajaka kentang jong usim bad kalong ka ying Blei jong kahima. U Amos hangta ula jubab ya u Amazia ngamdei ay unong yathu lupa ngamdei ru upun jong unong yathu lupa ngaditang unong ab langbrod bad uba sumar ya kibriso dembur Henry utrai ula khot yanga haba ngadang ab langbrod bad ula ong hanga khilet yathu lupa ha kipat Israel jonga namar kata tushashkor menta ya ktien utrai piong wat yathu lupa persha ka Israel wat yathu lupa persha ka ying u Isak utrai namar kata u ong kumni katnga jongpi kan sale nuti hapo shnong ki khun shindrang bat ki khun kinthe jongpi kin sayap da ka waitlam ya ka kendo jongpi ansapya nu da usai tho maphi hi pin sayap ha ka ri bom khu bat ka Israel kan salet shomraw da shisha jngai na ka ri lajong ka ktien jong utrai kasam khatkindai ka khot phra hadu khatwei ki jingkentu utrai ki long ki badai ki penshat kemen ya ka do nun ka hukum utrai ka long ka basngur ka pensha ya ki khman ka jingtiang buram ya utrai ka long ka bukhui ka yaisa shi junom ki bidong utrai ki long ki ba shisha bat ki ba hok nadong shadong daiban kwa ya ki palat ban ya kaksyar wat ya kaksyar bandalla ki khamthiang ban ya kangap pat ki jinjaw na ka rongap ki ai jingtep yanga ushakri jome da ka ba sumar yaki ngayo ka bainong ka bakraw ka gospel kat kum Matthews bukhu tlanong ka bakhindai ka khot iwe hadu pra u Jisu ulakiu ha kling ula litpai shashiliang keduriau bad ula wan shashnong lajong don kibawan ra ha u ya wei ubriu ubapang yap shiliang ubatia ha kapalong habau Jisu ula yoi ya gajinge chungki ula ong ha ubapang yap shiliang wat khuslai ai kokun lamap yakipop jongpi tekato kat niengut ki start an ki laper khat une ubriu Ukren ben Blei u Jisu ulagteb ayu kia perkhat bat ulaong balei phia perkhat sniu kumne hato ka khamjem ban ong lamap yiki pop jongphi ne ban ong khi join bat tu yai ngan pen sabot happy bau khun ubriu udan ka bor ha ka perthei ban ma pom kumta ulaong ha u bapang yap shiliang yang joint ra yala kajinthia bat khi shiying udau briu ula yang bat ula led shala ying haba ki briu kila yo I yakata kila sngophing bat kila yaro yo Blei ba ula ai kat kani ka bor ha ki briu ka gospel jong utrai